Uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u E B Nongshli, 47 snem rta, uba dei na ka shnong Umtasor Mawdkhar, Ri Bhoi District, u la jah rngai noh hadien ba u la kum hap kynsan nalor ka jingkieng wah Ïewsir katba u dang shongkai bad la ki jong ki paralok. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik Naitung ha ka por kumba 7 baje eiei, katba une u rangbah u dang shongkai lem bad ki paralok halor katei ka jingkieng hadien ba u la hap kynsan shapoh katei ka wah. Na ka liang u rangbah shnong ka Umtasor Mawdkhar, u Bah R Mukhim, u la ïathuh ba hadien ba u la ïoh jingtip halor kane ka jingjia, u la pyntip marmar sha ki bor ka pulit ka Nongpoh bad her mardor sha katei ka jaka ba la jia. U la ïathuh ba na ka liang ka shnong ki la pyrshang ban ngam sha katei ka wah bad ban wad baroh shi miet, hynrei ym shym la lap ïa utei u rangbah, bad ha ka sngi kaba bud naduh ka por mynstep ki la hiar biang sha katei ka wah ban pyrshang ban wad biang ïa u, hynrei kim shym la lap satia. Ka liang jong ngi ka shnong te mas pyntip ki bahaïing. Mas pyntip ki bahaïing marmar kumtu hi ki lain tu phra duna e. Ki pyntip ïa ngi te kumtu hi long kat kiba ïoh ban phone la shu ïa phone pyntip. Te ngin wan peit shane jaka. Te hadien ba la wan peit shane te ngi la pyntip sha ka police department ruh. Te ma ki ruh kan da slem hi tang katto katne por ki la wan, ki ma ki ruh wan peit wan ïarap. Te na ka liang jong ki paidbah ki la duh mynmiet baroh shi miet hi haduh 12 baje ei ki dang ïa wad shisha. Ym tang hadien ba pat lap mo. Kyrteng? U kyrteng dei u E B Nongshli. Te kumba kylli tu ki paralok ba ïa don hatu te ki ong ba u shong hatu ha jingkieng. Te tip kumno uba kylla kumno kumno te mut u hap noh shapoh. Ka mut haba shongkai don bad te don lang ki wira. Don lang ki paralok. Ka Kong Phyrnai Nongshli kaba dei ka para ar kmie jong utei u rangbah ka la ïathuh ba utei u la mih dang step na la ïing da ka jingthmu ban leit peit ïa ka lyngkha. Phewse ynda la miet ki la ïoh pynban ïa kane ka khubor kaba sngewsih. Ka la ïathuh ba mar ïa ïoh ïa katei ka khubor marmar ki la her sha katei ka jaka ban pynlong ka jingwad ha ryngkat ki nongshong shnong. Liang jong ka ïing te ka khubor kaba poi sha ngi haduh 7 baje 7 tam kumtu hi ba ki ïa phone ki briew ba ïa shong shane. Te na ka liang jong ngi mar kyntip ngi la ïa mareh ban shane, ngi da pyrshang ban wad ïa ki lad, ban wad ïa ki para marjan shnong shane ban ïarap wad, ngi haduh mynta ngim pat lap. Te na ka liang jong ngi ngim sngewsih batai shuh re, ngi la sah ha ka umdum. Namar ba na ka liang jong ka police department ruh ki la wan ïarap, na ka liang jong ka shnong Saiden ruh ki la wan ban ïa ruh ki lang ban ïarap ban wad lem baroh shi miet naduh 8, 9 baje ei kumtu ki la ïa sdang. Haduh 1 baje mynmiet ki la ïa sangeh. Te mynstep ruh haduh naduh dang step shai mylum mala ka bneng ki la ïa sdang. Ba haduh mynta ruh ngim pat lap ïa ita i para jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi sah ha umdum mynta ngim leh kumno. Te na ka liang jong ka ïing ngim lah ban siew kylliang ïa ka jingsbun jong ngi paralok kiba la wan noh synñiang na bynta ban ïa wad lem ïa ka jingeh kaba ngi kynduh kum ka ïing. Te na ka liang jong ngi te ngi ai jingkhublei kit ba kit biang ïa ki tang ba kin ïoh tang ka jingkyrkhu na U Blei hi na bynta ka jingïarap jong ki. I poi shane namar i don ka jaka rep shane. I don ka jaka rep shane, i rep lyngkha, rep hura kumtu. Te i ong ban wan peit um ïa ka pynthor. Te ma poi ban ka jingjia sngewsih. Na ïing te i wan marwei te ba shane pat de ki ïa don hi ki paralok. Ki ïa shongkai ei tu, ïa dih ïa bam tu kein tang bam. Poi pyrkhat haduh ban da poi put ban jia haduh katne. U Bah Emlang Blah na ka shnong Saiden uba dei u paralok ba ïa shongkai lang bad une u rangbah uba jah rngai, u la ïathuh ba u poi ha katei ka jaka ban pom lung ban rah sha ïing, bad mar ïa dep u la thep ïa ka lung hapoh ka auto jong u, bad mar kumta u la ïakynduh ïa une u paralok uba dang wan na ka jaka rep, bad namar ba ki ïa ithuh ithaw bha kumta ki la ïa poi ïa kren ïa khana ha katei ka jingkieng. U la ïathuh ruh ba katba ki dang ïa shongkai pyngngad ha katei ka jingkieng, hynrei utei u rangbah u la hap kynsan shapoh katei ka wah, bad mar kumta na ka liang ka jong u lem bad kiwei kiba ïa shongkai lang, ki la hiar pynstet shapoh wah ban wad ïa u, hynrei kim shym la lap dien shuh namar ka jingkhlaiñ jong ka um, bad kumta mar mar hi ki la phone noh sha ki bahaïing hasem. Te ngi te nga te ngam tip re, namar ngi te ngi shongkai hangne, ngi shongkai te ngi shong duh sngewtynnat shu ïit paralok, u te nang wan thung kba. Te mar wan thung kba duh ruh ngi kynduh ma ngi te ngi phone ruh sha Rashad, ong ïa leit pom nong mat ngi, ong ïa leit lang, ïa leit da ka link jong nga, ïa link bai trei ma nga, ïa leit pom Lungsik Ntin Rum, da wan pom Lungsik Ntin Rum, la dep thep auto, la dep thep auto, te ngi shongkai hangne, te ngi shongkai, ong mane shongkai sngewtynnat paralok kumtu kein, te ngi shong ngi dang ïa kren kai, te kumtu hi mar ïa kren mar ïa te ngi dang shongkai dih ar rat khyndiat tu, mar ïa shongkai pat te khor dang ïa dih dang shisip arsip hi, ym poi pyrkhat kein u jan u tu namar ngi dang ïa kren te. Nang ïa kren te ngi ym poi pyrkhat ba kein ba u shoh tyngeh dep ba lade ban noh shu sha hap sha wah pat te. Kane jia ha katno baje trai ka jia? Tu hi 6 spah, 6 tam tu hi. Te mar shu hap trai phi, phi la pyrshang ka liang phi? Oh, la ïa pyrshang hoi. Mar ïa hap hi ngi ruh mar ïa jom hi nane. Ngi mareh nane kumtu hi ngi ap te na rum, ngi la hiar te na rum, ngi la ap. Mar u briew mar ïa hap te u khlem mih shuh te. Ka daw ngi ruh ngi ruh ngi la bai kein, te slide ngi la leh kein, lai lai ngut saw saw ngut ngi la bai. Hei por ka suiñ bneng ka slap ne? Ka slap, slap, mla, mla, slap. Kum ka um ka heh ka rit. Ka rit ka um te. Ka tep ka um te. O mar synja te i phone ine sha bahaïing jong i. Te tu ka jewan o mar mar mar. Te jewan lang. I don lang. I don lang kein. Saw sien ngi leh. Saw sien. Saw kylla. Saw kylla. Katno mynta trai la shim por? Haduh dang step 5 baje sdang. Haduh mynta 5 baje. Te ka la long 12 kynta. Te kaei ka jingeh, kaei phim ïalap mynta mo? Ym lap la. Kaei jingeh trai phi lap shapoh um? Um lap tang maw, tang dieng. Te phi don jingkyrmen trai ban ïoh lap ïa ka met jong u paralok? Ïa ta de nang ong re. Te phi sngewbha halor ka jingïarap na ka liang ka shnong jong Saiden bad ka Myntasor. Ym ai khublei tang ba Saiden bad ka Myntasor te ba ai liang ka shnong. Wan sngewlem lang ta shnong. Te haba dei mynta sngi phin dang sangeh ne phin dang bteng biang? Bteng biang trai shai. Bteng biang shai. Ïa mynta sngi. Long ta long hap sah ne hap song ne. Long hap ap sa wah de ne. Ïoh ka per eh. Long. Shuh Rabah, shuh Rabah, oh, Rabah. To, ïa na phi tu. Pelai, pelai, oi, Rabah. Tio ngam ri. Tio ngam ri. Eh, bla, dung chenang mo. Dung chenang mo, ong gilap ri. Oh, tu ding dah, pek. Oh, pekir dah. Shu tuat me da ka kti da ka kjat. Hapet te me ni tuat bha. La chapoh le me.